Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Kum shi bynta ban ïarap lem sha ki longïing kiba duk bad kiba kyrduh, ka seng Western Youth Federation Mawursiar Unit ha ka 21 tarik u Nailar 2020 ka la pynlong ïa ka jingleit sam khaw sha ki katto katne ki longïing ba duk ha ki artylli ki shnong kiba don hapoh Nongstoiñ, kiba kynthup ïa ka shnong Mawursiar bad Pungsiar. Na ka liang jong ka seng ka la ïoh ban sam sha ki 26 tylli ki longïing jong ka shnong Mawursiar bad 12 tylli ki longïing jong ka Pungsiar, mar 10 kilo u khaw sha kawei pa kawei ka longïing. Ha ka jingsam khaw, nalor ki nongïalam jong ka Mawursiar Unit, hapoh ka jingïalam jong u Thailand Star Lyngkhoi kum u President, la ïadon ryngkat lang ruh ki nongïalam jong ka seng kmie kiba kynthup ïa u Donlad Marwein, General Secretary, u Bah Ribok Shangrit, Working President, bad u Bah O Diengdoh, Vice President. Na ka liang ka jong ngi kum ka Western Youth Federation Mawursiar Unit, ngi la pynlong ïa kane ka jingsam ïa une u khaw mynta ka sngi. Hangne ha Mawursiar jong ngi ngi ïoh 26 tylli ki longïing bad ha Pungsiar 12 tylli ki longïing. Ka mut ngi la ïoh ban sam ïa une u khaw ha ki artylli ki shnong. Te ngi na ka liang jong ngi ngi kyrpad ba kum ïa ki paidbah ba kumno ki nang ai ka kti kamon kti kadiang ïa ngi ba ngin nang lah ban trei kham bha shuh shuh ïa ki kam. Namar ba hadien ba ngi la ïohi ba ha ka jingdon jong une u khñiang jingpang coronavirus mo, ka la ktah shisha haduh katta katta ïa ki imlang sahlang. Te kumta ngi ruh, lyngba ka jingïasnoh kti lang ki para dkhot jong ngi, te ngi la lah ban ïa sam lem ïa une u khaw. Ha kane ka jingsam khaw jong ngi ha kane ka por, te ngi la ïaleh hi katba lah, kat ha jingshisha ngi la kwah hi ban ai kham kylluid mo, lada ngi lah ka mut ngi la pyrkhat hi ban ai kham bun, hynrei ha ka jingpyrkhat jong ngi kum ka unit na Mawursiar pat ba khnang ban ïa ïoh lem, te kumta ngi la shim beit ban ai beit 10 10 kilo iwei, hynrei lada ka dap ka mut ba ngi lah ban ai kham tam ruh. Em, ngim sam kyllum ïa baroh, hynrei ngi la shim hi ïa ki longïing kiba kham jynjar kham jynjar kat ha ka jingpeit jong ngi. Hooid, na ka liang jong ka seng, na ka liang jong ka unit jong ngi ruh ngi la pyrkhat kumta hi. Ym dei ba ong ba ngin shu pynkut noh ïa ka jingtreikam jong ngi tang kat katne. Hynrei lada long kaba lah lei ka mut ngin nang ïai bteng sa ka nangne shakhmat sha kiwei kiwei ruh ki dong ki thaiñ ruh kumjuh.